ku belajar med ipi warok ki pralog ki wasnyau suk wo pat ye ki video how new channel teladam pu emu depu ye subscribe we ngat how to bell we em hai tu khnang we yo pten cho phi yo ye ki video wa thame te ton sdange u mantri ha do kari u Narendra Modi da chrai u hadin wa ong ka Bangladesh wala da jia u hier thma ka India ya ka Pakistan ka Bangladesh wandau hier ne occupy ko ya ka North East yong i dei wa ong le wadaus dang ya kalam ko he ya to wa ini wa ka China ki hotel wa ki restaurant ha Jammu and Kashmir de e discount ki kam chi benta wo penyo ye snyau dio ki ye ki tu ki wa mat ye jingjia wa snyau si ha Jammu and Kashmir Pahalgam we mto do ki hotel wa ki restaurant le wat ki dukan le de bon ki wa ye e discount he ye to wa i wa jia ha Pahalgam Jammu and Kashmir ini wa dep iwi ne i video wa viral wa penyo wa ya clash ya chrut ki pen para Pakistan ki ha pardi ki chipai ka Pakistan wa ki pulit ka Pakistan ha Khyber Pakhtunkhwa halor wa yapsia ki chipai chapo ka compound yong ki pulit hei wa dakbai ki pulit dei wa ong pha kini ki chipai phi cha Kashmir mye phi ule yi le ya i wat la da wanda u general phile ibo i o hakmu juti hai i we ini da jia i hadin wa mi i ong wa uti u general ki da wir u nadu u deb jia Pahalgam te tip chaiwan u mem wa tip nei liang u prime minister warim ka Pakistan u cha accept u Imran Khan da benjor u ye i wa jia ha Jammu and Kashmir dei wa pen snyau u le ye snyau diau chaki tu ki wa mat ye ini i jia wa snyau si we da benjor u le ye u prime minister warim ka Pakistan u Nawaz Sharif wa u president Asif Zardari ye wam kalam ki iwan hajrong ini wa ka India iwa mud o le yen u wa ka India hadin wa kanno ne blame wa yale cricket warim ka Pakistan ya ki chipai ka India he yato wa iwa jia ha Jammu and Kashmir nei liang uwi ne ki boxer ka India u biduri da jubab u ya o dei wa ong wa kwa o open kanmu ya u Afridi wa ha usnem chi hajar khandes pa nya phawi khande phawli hajar ngut ki chipai ka Pakistan wa pandem ha ki chipai ka India dei wa ong le wasnya bha ham sika ye i chaphang i wa ye i ule dei wa ong le wa waro ka wi ka prathai tip ko wa ka Pakistan karchan ko ye ki kanhun le no nei liang uwi na ki MLA warim ka Congress na Chhattisgarh Kunkuri constituency 1 dapan map u na ki wa bon hadin wa da cha he ka account u we ini da jia i hadin wa post u ha Facebook wa da rem thma ka India ha ka Pakistan he yato wa i wa jia ha Jammu and Kashmir he wa da cha benjor u ha ki wa bon we da em le ki wa ong wa pan bam poisa ka Pakistan u nei te i daw kalam u kamte te kam wa man ka te won dapan map u na ki wa bon he yato wa iti i wa post ha Facebook te du kini don hi ham yamaling u subscribe like we share ye ki video khub le jibon